janwan Ceprang ulai cadet untuk urang Teki hajar kiwa yotia Tiaki duci tenpon Warom yong me dopen yomi hebon Nada em moha perdi kite Penkai yang akan ran Kesngi wakro Kesngi kecing mipan Rianga Sumarianga Aduh wapoy kasngi wakro Yang me Sen yang me Emi he ni ha perthai ye ulat ne ya Ya pi yang awasen charde borpa Tang waduki teki wangai Skiwa kroye kipai Akte nublai ucam dedep batai Kular waskem kiwam kelah Nepa yang piyong Uim yenam wa'o waro cerita Rianga Sumarianga Aduh wapoy kasngi wakro yang me Rianga Kuneyanga Aduh kasngi wawan nasen yang me Kita kiwala Umye diukana Demang pokal Posngi Rianga Sumarianga Aduh wapoy kasngi wakro yang me Rianga Kuneyanga Aduh kasngi Kublai sebatan ye pi barok ki para pengait bat ki paralok. Mentang ila poi sya kamet ke bah hendriu. Kumtang akwa ban khot sngo bhai pi bat priang sngo bhai pi barok ki bawan nangkong ki ban sngap nangkong bat ki ban peit nangkong la gadai hangno hangno pidan ngakwa ban priang sngo bhai pi hagur kom ke gerpang. Toai u blain kurkhu ye pi bat yangi kumju iwe pi we Kadbang yos ngau yang khubor jong u hagni kemet ngin yos ngau khubor jong blei ke khubor ke ba kong san ne nak banta ke long yeng long sem jong pi bat jong a ke bala ai gerteng balei bagi long yeng ki jenjar angis kembo blain kurkhu yangi kadba syukri jong blei un yasam ngi khubor pedang jongi ban pulis dang hagni ke por ngakwa ban phai se kitab Isaya kal nong ke ba ar pusau kedkhot ke ba sau bat san ka khandeu ka snau si bat ka tlor no ka perthei ka lwai bat ka tlor no upai lang ba meng jong ka khandeu u sngal wai ya ka khandeu ru la pentingit hapo ke ba shong haka namar kila rengkang ya ki hukum Kilapun kelai ya kerukam, kilapun kain ya kejutang bom jukut. Toai ublen kurku, ya gini khubor kemiliok sengau na keten ke jongu. Tongin pendami kle shwab ngin sedang ya
kene ka jing seng ka jongi au blei pa jing ba beneng kublei sibun atrai ba mel don rangkat bat ngi ha kene ka tayo baro si tayo hoi ngilio sngew ya khubor jong mi na go we ka met sa ko we pat ban mentang ngila poi sya ka met ka ba hanriu ha ka ba ngila ban yo sngew biang ya kene ka khubor ba bom jukut na ka banta kene ki sngi ba Khatduh ka khubor bala wan hi na ka khet ka jong me ka khubor bala wan hi na Jisu Christ atra ya kene khlimat ashwa bin sedang biang ya kene ka jing seng ka jongi lingba ka zoom ma lingba ka YouTube ngagar pat ya mun sem jong me bon don rangkat lem bat kinong yalam jirwai bat kinong ruai kerpang bat khamtam yo nongkran usakri ujong me uban sa ai hangi khubor jong ka jing penim tokor khu to pen sle mame yo u atrai khnang ba ula ban yo ai ka bor ba ka jing stat ka jing sampang na ka khet ka jong me bat un kren bat un batai sai ya ka e ka khubor me don nam tai jong i wei pi wei atrai to don kat bat ngi i wei pi wei ki bala play hangi ni channel bat kumjur gitu ki bandang wan ki bandang play kor khu yaki khnang bila ban yo ai ka ju ka jing kor khu ba me don na ko pentai jong i wei pi wei atrai kini ko por to ma bi gilat gilat ki jongi yagini nga pa na kertang bathyang tamu Jisu Christ manta pat hala karta amen prabangait bat paralok menta ngilapoi sya gamit ke ba hendriu jong ke jing seng yalap ke jongi bat kumta kini ko por ngakwa ban priang sngau bha ya ki prabangait bat ki samla naga balang sorang kham begin ai hangi ke song service lane begin ya lam jingruai hapreng jongi bat kin duai bat kumjur kin ai hangi ke jingruai ke bak kerpang hani ke por ngan ai no ke por shaki nagalia ka balang sekle andes sorang kham ikwa ban pring subhai pi baro ke polo ke bi ke jongi shagani ka online Crusade kabala Bombay ka Southern Asia Division jangga balang Sunday and this lamba ka khasi India Conference hamni ko ni wai ek janwai ro yoglai ni phaish number ka ba sospa na ko janwai ka baram ba sospa sopulai na ko janwai ka thmai igin din jong janwai ba uptin yanga kana chisha Oh
pang sesin ngakwa ban pren subhai pi barok ke polok ke be ke jami shagni ka online crusade ikwa banai kubai sabton ye pi ibe duwe namar kini kilalong ki kentai ke sedang jong sing mokoi ke ketang ke jomblai ke bolong ke sni ke banyu ke bolai wa shosni wa shamtan bar kunju wa kerku ya ke sni ini sedang mo ya ke program jami ni apa sih kalau kita aspa berpulai nak jumai kita rem aspa platformnya nak berjumai kita mai kigentin kita wat let kesabtong lakerku jok dry Auble ubah pagi ubah neng, uble ubah nombor nutab nombor uno pening nususpa uno petingan ba uno islok jani. Uble ubolong ujuk mehnen mentash ikibam jikut uble berbor Khubor uble ubadapak jikit bukan rei jisnei. Auble kum kita jing tau kibam lawan ban im mususpa nyai kemudian syamia try hari keleman. Belum berkui kikan kikti juni. Tolong bakal ku kam ya keteng kalau ayah ini mencuri uji spurs buat tuan. Atrai kesamu yami nama jika ku kita selai banget agak jini. Mel musim nak ku nak hendak ini. Melada maker yang ini loba ke angel ku kecuni. Ku boleh sibuk ya atrai bah tolong bakal ku yami seisin. Atrai hakum kani kapor hak ni kemat. Ibu kejenwai berkepang. Memelon kat atrai ya kini Khubor.
ya ka ba syakri ijong ni usyakri ujong ni mar kami uyai perta bat kiyai perta ya ka Khubor jong ka Jisu ka jikman ki Khubor jong ki jing baham ki bailei na ka tin jong ni hagan kisni pa Khatduh dolor ka twai bat ni uwe dalau jong musim buku ujong ni perslet dalau syakri ubaret ujong ni perslet khamtam ya kita ki musnap ai ba ka nur ka jong ki bagi kemat pekerja musim berjumki, kisko pekerja musim berjumki, kenyu i kenyu snow, ya kata kabadai yang ke pekerja musim ini. Doma cry to saku iki pop kejoni. Na ba ya gini baro, ngu idang dirwai ni pan, hak teng batiang tam kejong Yesus Kristus ulai. Amen. Habni Khubor, ni dokumen ba nginyo ya kawe kejawai kerpang na kihat kibret jong kabalang sorkam. Prabangait bat paralog aku abenong kublai sibon na kabenta ki samla bat kitu khna na kabalang sorang kham bakile lam jirwai bat la ahengi jirwai kerpang ke basngau tanat tuai ublein kurkhu yapi kabalang sorang kham kadba pidang syakri u na kawai kapor sakwai pat paralog hakini kapor kalade kapor yang ibani asngau no Khubor ke jong ublei bat ngakwa ban priang sngobha yai church pastor jong kabalang mau kayo amri lengdo ha gani kamit bin ayangi gani ka Khubor kabel pankra nag banta jongi ha gani ki sngi ba Khatduh tungini sngap bat ngini dwai nag banta jongi katbai kran katbai yasam Khubor hangi wei piwe ka khot sngobha bang ai gani ka por sha church pastor amri lengdo ha gani ka por Kublai pi baro haga kerteng betiang tam Jisu ban ngapding song bahai pi rokumjo haga kerteng Jisu hagini ki met ki ba lalait no ngilayo ya ka jingkerku ka babun lungbai pastor S nyauta ban ngadwai ba ublai ni peteng ban kerku yangi nga kwa ban pau ya ka jingkman ya ka ngalat bala ai hanga ban yasam ya ka Khubor babhan nak ten ublai aku abnai kublai ya ka balang sorang kham bala kurku ya ka jing syakri jangi da kita ki jing duai bat nga duai nam tajuki ba ublai kurku ya ki kat ba kidang peteng ban syakri ya ka kam jong ublai da ki sap ki pang ki ba ublai uai ya ki ban ya poino syaka Khubor ka jangi ba sngaw ya ka tin ka jong ublai to ngina
pendem shwa haga jing duai tong ine duai ko pa jungi bahab neng ni wana khama jongme bat ngai ngo yame ya gani galat pamela ayangi ban khot e ya ka kerteng ka jongme walangi long ki jing thau ki ba pop ki baduna ki ba talot hanrei mi ayangi ka kabuk siar ban ekran ban me u blay jeng ki blay u try jeng ki try us aim jeng ki aim bat ga ba phai shame ya ka jing talot jeng yan penchej bor ya ka jing duna jeng yan pendam dah kena kapor ni sengot ho pengimla ban pendap ya kena kam klem ka jing yarap jong me ablay ngi wan om tang ban pendap rukom ya ka jing duai han roi ngi wan ban pon bor na me namar ngi sengot ho pengidon kam ya ka jing yarap jong me ai bo man sim jong me ni alam ya kena ka jing syakri jongi adu kena ka klip mat hadu ban kot kena ka program ngaduai ba men pha iki angel jong me ban senra ngi bat kham tame men pha ka bor jong me ban don lang bat ngi nado ki kentien ado ki tiar kitar ki ba pentrei ya kan ka khubor ngaduai ba ka buram kan long yame bat ka jingker khu kan long yangi to ai ba ya ki kentien ki ban ya sngo kan ka por ki ban rung na ka skor jing na ki skor jongi bat ki ban don jakaro ha ka don no jongi kur khu ya ki ko trai lawa gini baro ngi pan ha ka kerteng u Jisu amen sa chisien biang na kwa banai kublai ya pi baro kinong pe ya kan ka program ke bar pelai por pe ya kan program ngakwa ban ai kublai sabatan ya piro kumjo kublai sabatan ngila rung syaka kenta jong ka sabatan bat kalong ka jingkman yang iban poi syaka kenta jong ka sabatan hoi kum kalong la ngila yo ya ka jingku lengba i pastor S hinyota hakini ki sunmate ki ban late no bat ublai un sapteng ban kurku yang ni hagini ki sngi ki ban sawan kal bangina sngiaw ngin pule ya ka ktien ka jong ublai hagini ka por nga kwa ban ya poino sya ka khubor ka kerteng jong ni ka khubor ya ka bang sambat pi menta ka janmet ka dai balai ba ki longying ki jinjar balai ba ki longying ki jinjar ha ba ya pash ka pertain don ka wairo ka longying ka bomji kendo ya ki jinjar baro ki longying hang ni ha pertai ki la ya mat ya ki jing ki jing shitam ya ki jinjar shay nga ban ya thoi pi ya ka wai ka jing ya tho khana ka wai ka jing ya tho khana ka wai ka long kme ka ba don ya ka longying ka ba don ki khon ki ti ulong ka ni ka long kme ka la yo mat ya ki jing jinjar har kom na ka por sha ka por te kani kalong kami kala thal ya gini gijing kala thal ya gini gijing jinjar kala kwano ya gini gijing bat jing shitom jing jinjar bakin why not kin do not kin could not te kumta kani kalong kami ka wan sha way restart ka poi sha ne restart bat ka ong ya ne restart nga kum kalong kami bat kalong ying jonga ngalamar shibone kijing jinjar shibone kijing shitom shibone kijing ngosi ha kijing im jonga bat hak long ying jonga bat nga kwano ya kini baro bakin duno kin jano tementa koristad ayanga ya kabuit lani ayanga ya kijing mut kumno ban penjano ya kini ki jing ngosi ki jing shitom ki jing jinjar une urustad upet ya kini gabriu bat ujubab uang longkme la da kwa ban light ne jing jing shitam jing jinjar la da kwa ba jing jing shitam kin jano kin kut no ha ka jing im jong pa long ying jong pa let pai shashnong but let wat ya ka wei ka long ying ka bong ju don ki jing jinjar ka bong ju mat ye jing jing shitam le wat ya ka ne long ying anda pla syam ya ka ne long ying pan shiklat ka But di ya kata ka tenang ta kita kijing shitam jong pa bara kinjana daga ba kemen gani kalong keme kali pai sesnong bat kali tit haman la kijing kang haman ki tlu yeng ka rong ka wat ya kata kalong yeng ka bomju don ka bomju mat ya kijing jinjar ka bomju mat kijing shitam bat ka basnosi banong ha kijing wat jong ka
don kum kata ka long yeng berkane ka dai ka jing shisha don ka wai ka long yeng ka bom ji mat ya ki jing jar don ka wai ka long yeng ka bom ji mat ya ki jing baro ki long yeng long sem ki yai nang ba ki jing jar ki jing shitom bar ki jing bat mi kum ki long yalap jang ka gospel ki ba kran shapang ka jing jang ublay ki ba kran shapang ta ublay ba sin ublay ba ai bon sin ni yo ya ka jing kli balai ba ublay uba balai ba ublay uba ai uba isn usha ye ke jing jar ban wan ha ka jing em jongi usha ye ke jing sitom ban wan ha ka long yeng long sem jongi ban usha ye ke jing ban ke jing pang bakin wan ha ki ba ki jongi kane ke jing kli jong ki ba bon ki breu ba dia lese ba don na pedeng jong pi ki bedang kli ya kane ka jok kan jing kli ngam kwa ban penduk jing kerman pi ngam don ye ke jubab han vai ka ba snow tenad ba ka kten ke jong ublay kakten jong ublay ka Bible ka don ya ka jubab balir kwa ban yo ya ka jubab ya sha ban nga hang ne ka Khubor ban nga kular ya pi ha ka ba kut jong ne ka Khubor pin yo ya ka jubab balay ba kilong yeng long sem ki jinjar han ka bonus point pat menta pin yo antang ya ka ne ka jubab halor ka jingkali balay kilong yeng long sem ki jinjar pin yo ro ya ka jubab kumno ban like na ki jing bat jing shitom lani kumno ban yo ya ki jing kemen pad la de ki jing ki jing jar ki wan ha ka long yeng long sem jongi kane ka de ka bonus point ne banta jongi menta ka janmet la de pi ya sha bat nga ha do ka kut jong kane ka Khubor to ngi lek pai no sha ka tin jong ublay ha ba pai sha ka tin jong ublay na u Genesis kla nang ka ban kong bat ka ba ar ngi ba de ublay u ba bo nung kong ya ka long yeng hang ne ha prthei de ublay ubabo ya ke shijur hakper Eden de ublay ubalong unong seng nengkong ya ka long yeng hang ne ha perthei but ha ka ne ka long yeng ka ba ublay ubo ha ka ne ka long yeng ka ba ublay ubo don kita ke jing don kita ke jing jar don kita ke jing sitom ka ta ka de ka snow tenat ka long ba snow pla namar ngim joy kum ka ta ka long yeng ngim joy nga ka jing jong ngam jiyo ya ka long yeng ka pom jiyo mat ke jing handai ka Bible pat kaya thu yang ni baha kata ka long yeng ka ba ublay ubo don kita ke jing don kita ke jing jar don ke jing sitom but kane ka long yeng ka ba ublay ubo kadai ka long yeng ka ba dap da ka jing kemen ka long yeng ka ba dap da ka jing suk kane ka long yeng kadai ka long yeng ha ka ba ka jing ka sensyar kata ka jing shisha syapang kane ka long yeng ka ba ublay ubo nungkong hang ne hapurthei bat ka Bible kaya thu yang i ba ublay ulong ukle jong kane ka long yeng o nga kwa bane ka long yeng ha ka ba ublay ulong ukle jong kata ka long yeng ublay ubo ya kane ka long yeng bakan long ka nuksa nagbenta ki long yeng ki bansawan hadin habod hanrai mentapan ni pai si ki long yeng ki badon ha kane ka juk menta ni kilong yeng ki bawan hadin habod ni i dakumwe ni me isu ya kata ka dur ka ba ublay ubo akper Eden ni me isu ya ka jing ka sensyar kilong yeng jongi ni me isu ya ka jing suk jing keman ha kilong yeng long sam jongi penban ni i dakumwe penban ni i dakumwe ni i mar kong pong ni me isu ya ka jing suk penban ni i ya ka jing jar ni me isu ya ka jing keman ni i ya ka jing ngosi ngimi isu ya kita ki ya ka hop han rai ngi ya ka pap penban kane ka dai ka jing shisha na ka benta kilong yeng ki ba menta han rai ka jing kelipat mano ba pen kelah ya kata ka bal bu bai da ublay kumno kalong kumne haba ublay ubo da kumway mentapat kalong da kumway balik ke jialong kumne ka Bible ka dan ya ka juba ho Isaya kala nang ka ba arpusaw ka khat ka ba saw bar ka basan ka Bible ka dan ya ka juba ka Bible ka angkum ne ka kendau ka sngosi bar ka tlor no ka perthai ka thai ka lwai bar ka tlor no hatu phi ini am ya jing sngosi pi ini am ya jing sngo thai jing sngo lwai ha klong yeng long sam pi ini am ya jing do jing kermen jong ki me ki pa haba ki khon ki kti ki yai sakmana ublay pi ini am ya jing sngo si jong ki khon ki kti haba okpa u yai
sakma uyai segi kam jeng ka perthai phi ine mi jing tulot bor jeng ki hoot ngi i phi tip balai gane ka jia ka khat ka basan ka ai ka jubab ya ka perthai la pentingit hapo ke ba syong haka ya ka perthai la pentingit ki jing ki wan ki jing shitam ki wan ki jing jar ki wan nama kila rengkang ya ki hukum ublay namar kila rengkang ya ki hukum ublay uyones open ken mau yang uyones uyatho yang ni kane ka jing rengkang ya ka hukum jong ublay uyones ukhot ya ka pop kapte ka pop kalong ka jing palat hukum uyones wang ba kane ka jing rengkang hukum ka dei ka pop tu ai usaya ujubab kadau ba ki jing kiwan kadau ba ki jing shitam kiwan namar bengi sya shwa ya ka pop banwan ngine puli benia ya gane ka benta kat bagi nang yai ha gane ka khubor ngine puli benia ya ki hada ga jing kelipat menta ublay utaw ya ki ba bhasuda ublay khlak thaw ya ka basniu utaw ya ka ba bhasuda Genesis kalong nomor kalong ka benengkong ka dekat ka ba life away hadin ba ublay thaw ya ki baro hakmi kila bae hakmi kila bae ublay ukhlem thaw ya ka pop ublay ukhlem thaw ya ka pop ublay utaw ya ka bahasuda te kumno pat ka pop kayo rung hakilong yeng long sem jongi mano bawan ra ya ka pop uyones kala nang ba lai nungkong yones kala nang ba lai ka ba pra ka ong ba de usaitan bawan ra ya ka pop usaitan uday unong lepop benengkong naging tao jong ublay de usaitan bawan ra ya ka pop de gumta ka jingkelipat sakawai ka jingkeli kane ka jingkeli bang sya nakapor Singapore sakawai pat ka jingkeli kumno usaitan upenrung ya ka pop sya kane ka perthai mano bathau pat ya usaitan mano bathau pat ya usaitan bat kumno uklalong unong pop ban yo ya kane ka jubab ngine pule biang ya ka Bible ngakwa ban ya tho ya phi ha ka met ka ba i pastor S nyota ila aya ka jing pule ka ba bania halor ka jing sedang jong ka jing hap jong usaitan la di pimpat yo i ya ka met ka ba ka jing tho khana ha ka met ba skang ba pe ya ka phin yo ya ka jing batai bania ka ba al phin yo ya ka jing pule ka ba bania Handrai, kum ka jing pen ken mau ngine pule biang ya ka ne ka jing tho khana syapang usaitan ka Bible ka ong ba ublay uklem thau ya ka basniu ublay uklem thau ya uni u kenja jing thau syaitan basniu penban ublay u thau ya ka ba bhasuda kum banga ong ho Genesis kala nong ka benengkong ka khat ka ba life away ki ai ka ba ublay u thau hakmi kilong ki ba bhasuda ublay ju thau ya ka basniu Handrai ublay utaw om ya syaitan ublay pat utaw ya uway angel kerub uway angel kerub ban sngoto syapang ki angel kerub nga tharai piche yo i ya ga way ka dur jang ka senduk jutang don arngut ki angel ki ba ka ya ga ni senduk kini gide ki angel kerub ublay utaw ya angel kerub angel ba janai ba Handrai andala dep thau yau neu angel ublay ule saka weipat ka jinggerku ula pensle yau neu angel par ubu ya haka kerdan ka badon kam ka kerdan ba un yada ya ka hukum ka jong ublay ba un sumari ka hukum jong ublay ba un ka ya ka hukum ka jong ublay uthau om ya ka basniu ublay uthau ya ka babha ublay uthau om ya syaitan handai ublay uthau ya angel kerub angel balasle bat neu angel long ba janai long ba kentang bat yad bat ublay ha long ba khoi jong ublay kata kata jing shisha syapang neu angel ublay uthau yo angel uba janai bat ka Bible ka petang bat kaya tho yang i ha ka khat ka ba khat lai pat Ezekiel arpo pra ka khat ka ba khat lai mela long ha ka per Eden mela long ha Eden ha ka per ublay umaukar dor baro ulong ka Jacob jongme ka Bible ka tho ba ublay upen itnat pat yaw deu angel dak ba bo yaki maukar dor baro bakin long ka Jacob dak benta jongu umjudan ki angel ki ba yo yakum kani ka Jacob nampat tip namar ngampat poisya beneng handrai kat kum ka jing batai jing Bible detang uni uway angel ubayo ya ka Jacob ka ba itnat
ulang uba janai, ulang uba bhabriu, ulang uba itnat, ulang uba las pensle da ublay. Baru neu angel. Nas ngotenat iki kentin jong ublay. Kibala record how Ezekiel kalong ba art ho pra kat khot ka khatsan. Kongkum ni melalong janai. Hakil lenti jong me nado kata kasngi bala pelong yame. Paishane ublay upendon kami ka wai ka kentin. Ka kentin janai. Melalong janai. Ka kentin janai ka de superlative language ha ka parang ki ong. Ka kentin ka ba crow, ka kentin ka ba kerpang, ka kentin ka ba kekentin ke ba habangi batai ka eka ba bha lading kwa ban batai bha bahaya ka ngi pendon kam diki kentin ke ba kerpang kane ka kentin janai ka hap hapo ka superlative language kane ka kentin ka ba kerpang ublai ong melong uba janai nado kisngi bala pelong yame hado bala syam ya ka jingbam hok hame usaitan ulong uba janai nado kisngi bala pelong ya hado kisngi bala syam ya ke jingbam hok hau kalau ngabas ngo pela bunsin ka pengki ya ke jimuj perkat jonga ban perkat kumno haka jing janai jong ka beneng ka pop ka yok km ka pop ka yok km kumno haka jing janai jong ka beneng ka pop ka yok km hanre habanga pule pat ya ke jinglong jong ublay ngas ngotu bakala ban km namar ublay jeng gajing ban snoto ya gane benta sya nga bangan batai yapi bun sin ni syai kwa ban lei shabneng ngan lei shabneng namar beneng don tang ka hok sudah ana kwa ban thu yapi baka pop ka sedang nabneng ngam kwa ban penduk jing kermen yapi ba pim dai ban lei shabneng ho ngi dai ban lei shabneng hanrei ka daw ngai thu ya gane ka benta baka pop ka sedang nabneng ngakwa ban ya thu ya gane namar ngakwa ban ongru baka pop kam dai ka kam kai ka pop ka penthok bria ya ka beneng ka pop ka pengki ya ka beneng hanrei wat do jingkerman la ka pop ka la ban pengki ya ka beneng ka pop ka la ban pengki glong ying long sam jongi ka pop ka la ban pengki ya ka jing im jongi aku apa ne thoy api ya ka khubor ka babha ublay ujob ya ka pop na habneng baru bread ya ka baru ublay ularo ban job ya ka pop ka jing im jong pi ularo ban bread ya ka bible ka ong ba ka pop ka km namar ba ublay ulang ublay uba pi bon singi perkat ba lei ka pop ka km hal apdeng ka jingjanai jung ka peneng kata kumno kata kala ban jia kane ka jia namar ba haba ublay uthao ya ke jing thao jung u ai ki ya ka wei ka jing ai sngo ba kata ka jing ai sngo ba ka dei ka bor jong ka jingjet ka bor jong ka jingjet pi la do nong luti uan bo ya ka pistol haslang mat janga ngam don shoot da ka way ka choice ngam don shoot ya ka bor ban jit nga ha ban ai ka ba upan nga ha ban le ka ba wong la do nong luti ubo ya ka pistol haslang mat janga open bor yanga hanrei ka jing 8 pat kam tre kam da ka ba pen bor ngam la ban bo ya ka pistol haslang mat jong ka lok janga ba dong yanga kamla ban yanga ban yo ya ka jing ka bajanai nga ha ban ai ya ka mon ban jed ya ka blor ban jed te kumta ublay jong ka jing u yone suang ublay jong ka jing te ban yo ya ka jing ka bajanai pi ublay jong ka jing u thrang ban bat u thrang ro ban yo ya ka jing te kumta ban yo ya ka jing ka bajanai u ai ya ka jing thao jong yaki ya ka bor banjir ba ka bo ya ka bor banjir ublay umla ban pen bor ya ka jing kam tre kam da ka pen bor ka jing ka tre kam da me yo ya ka bor banjir te kom ta uneu angel u yo ya ka bor banjir ban om tang uneu angel barok ki angel habneng ki yo ya ka bor banjir ban mane yo blay ne ban ya u lene ban ya u lane ki yo ya kata ka bor banjit Hari ka basngaw si ba uneu angel upendon kam bakla ya kata ka bor jangu banjit ka Bible ke tho yang ngi hau Isaya kala nang ka bakhat saw ka khot ka bakhat lai hadu ka bakhat sang uneu angel namar ulong ba kerpang ulong ba janai ulong ba kentang ulong ba bhabriu ba itnat teuang tharai
ngalak ban long kum ublay dengan kiu shaneng uang hakada no jong ngan kiu shaneng bar uni angel uang ro ngalong uba per ki para angel baro ngalong uba lasle da ublay te kum ta tharai ngala ban sinsyar khamba ban ublay ti uang hakada no jong ngan kentiu ya ka khet jonga haneng ki klor jong ublay kabamut ngan sinsyar manga yaki angel ngan sinsyar manga yaki jing thau jong ublay umla ban sinsyar bhanga don ka strategi ka khamba ban sinsyar ka beneng te kum ta ngan kentiu ya ka khet jonga shaneng ka klor shaneng haneng ki klor jong ublay bat ngan syong halor kil uneu angel ukamba ula ban le khamba ban ya ublay bat ukwaro ban long kum ublay ban yo ya ka bor kum ublay ngan long kum uba hajrong tamong ngan kiu ngan kentiu ngan syong shalor ban ngan long kum uba hajrong penban ka Bible ka ong penban on sa penhiar ya u shadujok penhiar ya me shadujok kata ka dei kor kom tre kam jeng ka beneng la de pikwa ban le shamneng la de pikwa ban kiu shamneng piha ban sedang shwa da ka pendam de ne ka daw ka Bible ka ong penrit ya la de ha utrai bat un kentiu ya pi haga kam syakri jong pi ya oblay la pi kwa ban kiu syakmat pi ha ban sedang da ka pendam shwa la pi kwa ban kiu shabneng pi ha ban dem shwa ha ki kho si ban ma ban yam ha ka jing ban ma ha ka jing kelah ka bamut kalenti shabneng ka sedang om da ka kiu ka sedang da ka pendam shwa uneu angel pat uang ngan kiu shaneng ngan kiu shalor ban ngan longkum ba hajrong ka Bible ka ong ya me on penhiar shadujak uneu angel ulas dang ban pensyoy ki para angel jong bar kini ki para angel haba yo snyau baki la ban long kum ublay dan da kawai pat kalenti ban em ya ki jing em dan da kawai pat kalenti ka bakhamba ki sngau lengo ba kane ka sin ka banengkong ba don ba wan ra ya ka jing penthot habneng kini ki babon ki angel ki hab ha ki jing pensyoy ha ki jing syukur jong une u angel kerub u angel balas le de kumta ka Bible ka ong ka Bible kia tho ba ya une u angel la penhap la penhap sya ka ne ka perthai la penhap sya ka kendel hanre wisaya kalau nang ka khat saw ka khot ka khar habang pule ya ka ne ka khot ngai i shisha ya ka dur e ke jong ublay wong kum no mela hap nabneng kolor syai kum no mela hap nabneng ka daw ba ublay wong ya kini ki kentin kum no mela hap nabneng kapan i bakam dai ka jing bakla jong ublay ba uneu angel ha la da ka dai ka jing bakla jong ublay unjin na sngap jar hanrai ka da ba ublay uang ya gini kentin kum no mela hap ka dai ka jing bakla jong mehi ka jing jet jong mehi ba me do ya ka bdeng dai ka jing kam dai ka jing bakla jong nga ba ka nei ka dai ka jing shisha na ka banta ka jing im jong ngiro la da hagi sngi ka ba khaddo ngin do ya ka bdeng ki kentin ka ba Jisu uang ya usaitan un ong ro yang i kum no pi do ya ka beneng ko khon jonga kam dai ka jing bakla jong ublay kam dai ba phim yo ya ka gospel phim yo sngau ya ka gospel kam dai ba ublay khlam tet ha ki dot not jongi ka dai hi ka jing jet jongi ublay wong kum no mela hap nap neng kolor shai u khon jong ka step kum no la on no ya me shaka kendel namar ka jing jet jong ujet ban pengkhen ya ki hukum jong oblay hak jaka ban sumar ya ki hak jaka ban yada ya ki hak jaka ban ka ya ki uneu angel ujet ya ka ban tam ujet ya ka ban pengkhen ya ki uang hak da no jong ngan long kum oblay pengkhen ya ka hukum ka banengkong baru ikwa ya ka khet ka jong oblay pengkhen ya ka hukum ka Khatduh uneu angel u ile percaya ublay urklen ula kren thalai ki kerteng jong ublay ula pengki win ya ka beneng ula tam sneng yo nong thau jong u kpa jong u uneu angel ula to ya ki jing thau ki jong ublay pad uneu angel ula pengken ya ki hukum jong ublay nanu kata kapor ka jing ki win ha beneng ka sedang hana ka basngo tenat pat ha ka jing le jong ki ha beneng ha ka jing le jong ki ha beneng jing pen pau kalau nang ka khat ar ka khat ka saw bat kendai ko ong bat la bret no yaki shakendel tila shop no arsut yang uta u yak jakar bakrau uta u psen temen yang uta bal khat uksoit bat usyaitan u basyukor yaka perthei la shop no ya usaitan sha
ka perthai la shop no ya u na beneng ka beneng ka job ba ka jing job jong ka beneng ka ai ka jing kerman bahang ne ha perthai ro ngila ban job har ka basno si pat ba u ne u syaitan menta umla syo ban pensyoi ya ka jing thau jong ka beneng umla syo ban pensyoi ki para angel jong u menta u sedang ban pensyoi ya ki khon ki jong ublay ka jing kelipat ka bangayo nakapor sikapor balay ba ublay penjot ya syaitan hakapor ba ulet lendet ya ublay hakapor ba ulet persyaya ublay balay ba ublay pendok pendam no ya syaitan jinda ublay penjot ya mentangim hap sikapop kane ka jing keli ba yo nakapor sikapor handring aku apa ni thoy ya pi lada ublay penjot ya syaitan hakapor kan penkela ya ka jinglong jong ka beneng kan pen kelador ya ka beneng pi ka sembal jong ka beneng ka dei ka jing et ka sembal jong ka beneng ka dei ka jing et ka sensyar ha beneng mar ka jo ka rukam ublay ubo ha klong ying long sam jongi ubo ya ka jing et pakin sensyar ha klong ying long sam jongi ti kum ta la da ublay penjot ya syaitan ha ka to ka klip mat ka ba ulai lendet ya ublay open kenyi ke hukum jong ublay kai banja ki angel kin syakri ya ublay om da ka jing et henry ki angel kin sedang ban syakri ya ublay da ka jing syapting kum no ka laban long la da ublay penyap yang syaitan ha ka klip mat ka ba ulai pop ha ka klip mat ka ba ulai pop ki angel habneng kin sedang ban syapting ya ublay nama na kim ko ngo ya ublay penyap ya ki ublay long kum unang lute ubabo ya ka pistol haslang mat jangi la dagi melekat ba uang penyap jangi te kumta ban pen i ya ka dor jong ka pop ba pen i ya ka jing shisha jong ka pop ublay usya ya syaitan ba un he un san ha ka jing long pop jong u te kumta ublay usya ya syaitan ban he ban san ha ka jing long pop jong u hado ba ki kmat barok kini i u ei une syaitan bar ka ei ka ba kut jong ka pop ka ba kut jong ka dehi ka jing yap ka ba sneu ka jing penjot ka jing pempra ka jing syaitan menta ka ne ka pop ka sedang ban wan rung sya ka berthai ublay uthaw ka long yeng ka ba janai ka long yeng ka bam don ki jing skosi don ki jing syaitan don ki jing don ki jing pang ba syaitan wan andau syaitan wan boleh bat nga how Genesis kalong ba lai ka ka ba lai syaitan wan ha ka but ukli ka jing kli hato ublay wang ba pim dei ban bam naki ding jong ki naki ya ki so jong ki ding ka ka jubab kaong ngila ban bam naki so baro hanrei na usok jong uta uding uba hak pedeng ka kper ublay ulong pim om yo bam la pi bam pinyap la pi kita pinyap kata ka dei ka hukum ka ba ublay ubo pi haba ublay utau ya u adam bad ya ka u ay ki ya ka jo ka jing ay ngau ba ka bor jong ka jing jet u klem thau ki bakin long ki ba hok na do bas dang hado bakut uklem bo yaki ya ka lat bakin le jingai na ublay ubo hi ya ka wei ka jutang bakin it ne ki le lendet na ya ublay te ublay ubo ya wei uding bakim dei ban kata ban ngitip ya ka jing thau khana u syaitanu uang don da ka wei pat kelenti hatu pi kwa ne ban long kum ublay pila ban long kum ki play uang te kum ta open shoy la de pi ba meu new so pi la ban long kum ki blay ka ka ha kata ka jing pen shoy jong syaitan ka ha ka pop jong syaitan ka le rengkang ya ka hukum ka jong ublay ka le lendet ya ka hukum jong ublay ka le palat ya ka hukum jong ublay ka pediang ya ka pop bat pe menta ya ka result jong ka ne ka jing pediang jong ka ya ka pop Adam ro ula ba mi to so ka imro kila ba mi to so te ublay uwan kli ki ublay uwan kumba ujuan na ka por ka por mani kendo ki ha janmet te kum ta ha ublay uwan adam shalom don adam wong ale ran ko try ublay wong balay mele ran hatu mela ba no so adam musdang ban ya tho wong te adam mulia tho kata ka breu ya ka ba mela bo lok bat nga Genesis like kan ar kata ka breu ya ka ba mela bo lok bat nga pi how Genesis kalanang ka ba ar Genesis kalanang ka ba ar u adam wong ka
kadai ka shing nak shing janga kadok nak kadok janga ukam ba kadai ka jangu kalau uang ba mau ba ka im kilong ka wei kamet hanre mentah hadin jang ka pop ka jing keno ka sedang ka jing ka jing pat jing pra ka sedang uneu adam usdang ban keno ya ublai uang kane ka breu ka ba melabu de kumta ngi i ba hadin jong ka jingwan jong ka pop ka sedang ka jing keno ka sedang ka jing pat jing pra wadam ukeno ontang ya ublai ukeno wat ika lok janguro kumju uang dei makakin kalong makakin kepada ai hanga nau tau ding kam dei ka jing bakla jong kare ka jing bakla jong ka ber ka jing bakla jong me ba me la boy ya ka bat kala ai hanga dene kata kadau banga bam ngiu i ya result jong ka jing pengken ya ka hukum ka jong ublai ka jing le rengkang ya ka hukum jong ublai haswa bakin le rengkang ya ka hukum jong ublai kat ba kidang kok ngo ya ka hukum jong ublai ki buram iwe ya iwe ki kok ngo ya ublai ki buram ya ublai kimjuk keno ya ublai ki kmen ki sngoba hoi ha kalong ying jong ki ka jing et ka sensiar ba mentah ka jing ya shon ka sedang ba sensiar mentah ka jing keno ka sedang ngi i ka jing pai jing pra bat ka dei ka nehi ha kalong ying long sam jong i ngakular ya pi ba pin yo ya ka jubab balai ba kalong ying long sam ki jinjar ki long ying long sam ki jinjar namar ba ki le rengkang ya ka hukum ke jong ublai ki jingpang kiwan namar bagi le rengkang ya ki hukum jong ublai ngi le lendet ya ki hukum jong ublai wang wanam bam ki jingbam ke bajak lia u ayangi ya ki ai ban bam ki ai gibam dai ban bam hanring ngi bam napang te kum ta ki jingpang kiwan ha bagi jingpang kiwan ngi kumu adam ngi keno ya ublai bonsen ngi keno ya ublai ha bagi jingyap kawan ngi keno ya ublai mdai ublai dai syaitan bawan ra ya ki haba ka jingpang kawan mdai ublai dei usaitan haba ka jingsitam kawan mdai ublai dei usaitan hanrei na ka por sha ka por ngi keno ya ublai balai ki kon jong ki jingai ka jingsisha bangi klem ya lam ya ki hau jisu au sha ye ki kena ban wan shanga hatu pi sha ne mi ki kon ti jong pi ban wan shau jisu pi lam ya ki ne am ban pule ye ka an ye ki ai ki hukum ye ki lenti jong o kane kadai ka jingsisha halor ka jingkeli ka jubab halor ka jingkeli balai baki long ying long sem ki jinjar namar ki rengkang ya ka hukum ka jong ublai hanre wanam smusi ngadon ka jingkermen ngamuan hang ne ban yalap ya ka jing smusi ban pendok jingkermen ya pi ngawan hang ne ban a ya pi ya ka jingkermen hanre haba ublai u ya i ya ka jinjar jangi ublai u i ya ka jingsitam jangi ublai u klem shang hanre pen ban ublai wan here ban mat lang ye jing jangi hu isaya kala nang ka san paulai ka khat ka basau shisha ula ba ye jing kuslai jangi ban ula kit ye jing sausi jangi hanre la pen mong ya une na mar ki jing rengkang jangi hato pi sausi ne aku ban kli pi jing kli pi jing jar em pi in em jing sitam ha jing em jong pi ye nu jor ye jing sitam jong pi ye nu jor ye jing jangi bar ki jing ka ba jisu u yasham la ngi sitam kat bangi sitam ro don na preng jongi ki bahap ban sana ki bahap ban shapen yap lungkhoit halor uding na ka benta ka jing le rengkang jong ki wei la ngi jingjar kat ban jingjar don na preng jongi ki bahap ban shapen yap lungkhoit hagi jaka pai ba na ka benta ka jing le bakla jong ki wei u jisu u jingjar ngasgau tenat ke jing tho jang unong roi sam ublai udan hajan kita ki bapai donor ngakwa ban ai pi ya ke jing kermen pat la da pis ngosi la da pi jinjar ublai u jinjar lang bat pi ublai us ngosi lang bat pi ngakwa ban pule pi ya ka wei ka khot na ka sithi ban kong u petras ka lanong ka ba san ka khot ka ba hinyau lanong ka ba san ka khot ka ba hinyau u petras wong kumne da ka bread halor jong u ya ke jing kuslai jong pi baro na ba usumar suker mau syapang jong pi u petras u khot yangi u khot ik para bangai baro bangin bread ya ke jing kuslai jong i hau jisu bangin bread ya ke jing kuslai ki jing sitom ki jing jong i hau jisu ban u jisu hi wong wan pi shanga ki ba thai ba ki ba khia ke jing ket ban ngan pen jam ya pi
ublay jangi umday ublay ubale jangai habaki jinjar kiwan bon sen ngisnga ba ublay ula jangai nangi hanrai habangi pule ga tin jong ublay udan hajan jangi habaki jinjar kiwan hoi umday ublay ba wan ra ya jinjar dei usaitan dei ka pop ki jinjar kiwan ki jinsitam kiwan ki jing kiwan ki jingpang kiwan namar bangi sha ya ka pop ban wan shwa ublay pat upen I ya kalad kumno ban yo ya kajing kemen kumno ban light na kini baro ngidai ban wan sha Jisu namar Jisu udai utau rengba lengdo ubala ban ya sngo lem ya kajing telot jangi Hebrew lanang kabasau kerkhar kebahasan namar ngimdan ya rengba lengdo ubamla ban ya sngo lem ya kajing telot jangi Jisu ula ban sngo tho ya kajing jongpi Jisu udan hajan jongpi habai pi pai donor Jisu udan hajan jongpi la pi bang pi shitam kane kade kajing shisha nakabenta jongi ban ublay ukloi ban don lembat ngi ublay ukloi ban pengkia yangi hanre kajing kelipat ngaya pi mane arli ki mata pin yo ya kajubab halor balai ki jinjar ki wan hai ki long ying long sam ho ngili I ya kata ba umdai ublay bawan ra ya ki jing shitam umdai ublay bawan ra ya ki jing jinjar dei usaitan bawan ra ya ki ka pop kawan ra ya ki hanre nga iPad ya pi sakaway kamat mene ngong ba kumno pat pin yo ya kajubab kumno pat pin light na ki jing shitam kumno pat pin yo ya ki jing kemen ka Bible ki ya tho yangi la di pi kwa ban yo ya ki jing kemen haka jing ka Bible ka don ya ka jubab ya pai ban nga menta sya Matthias kalanang ka ba at pusaw kadkhat ka ba kalanang ka ba hinyaw kadkhat ka ba at pusaw bat at hinyaw Matthias kalanang ka ba hinyaw kadkhat ka ba at pusaw bat ka ba hado ka ba at hinyaw kong kumne ti mano ubas ngaw ya kini kiktin jonga bat uba le ya ki ngan tharaya ukum ubreu uba start uba te ya ka ying halor umausyang te uslap ulawan ulahap kiwa kila slay kila kila be bat kila sho ya kata kaying te kam syam la kelon bar ublay ya tho sakawai ke jing tho kana Jisu ya tho sakawai ke jing tho kana hanrai mano pat ubam sngaw ya kini kiktien janga bar ubam le ya ki anthara ya ukum ubreu ubabe uba la te ya ki ying haloro siap uslap ulahap bar kiwa kila slay kila kila be bar kila sho ya kata kaying te kala kelon arut kibreu kibatay ka ying uway halor usyap uway halor umausyang agapor badang kena kinong hikai yangi haka sabbath school haki kelas sabbath school jangi ki kena kisha ya tho yangi ya jing tho khana bat ngasai I ya ka wai ka dur syapang jong kana jing tho khana umausyang udan hajrong ka wai ka ying ka dan hajrong umau bat ka wai ka ying ka dan hausyap hanrai ka jisisha le pipai ya ka pertai umau siang bonseni udan syapo te kumta ban poi sha umau siang ka jimbatai halor ka ni ka parsi ban poi sha umau siang piha ban bread ya ka kendau habanga pule ya ka Greek hangne ka kenten siap ka de ka jo ka kenten ka bai pendon kam ya ka kenten kendau pitip ne em hoi ngati pa pitip ka Bible ki tho yangi bayangi la thau na ka kendau ka yang pli ya ubreu umau siang pat yang pli ya Jisu ban poi sia umau siang bon sen hi ngi ha ban ti ya ka kendau ngi ha ban bread ya ka kendau kane ka dei ka jing hi kai halor ka jing em kumno phila ban yo ya ka jing kemen ha ba ka jing ka jing jar kiwan pi ha ban bread ya ka kendau kata ka kendau ka dei kalade kata ka kendau kadai ka jing kwa brai jong kamet kata ka kendau kadai ka jing thrang jong kamet ya ki pop tali kwa ban yo ban yang scam kwa ban yo ya ka jing kemen ngi ha ban bread shwa ya ka kendau ti ya ka kendau hado ban poi ha mau siang nang ta te ya ka yeng ha mau siang te uslap uwan kala ka be nang ta ki ki te ya kata ka yeng handre kata ka yeng ka yang scam namar kala bread ya ka lade ka jing em ka ba bread ya kala de ka jing em ka ba bread ya ka jing kwa bra jeng ka me ka jing em ka ba e ya ublay shwa nang ta ya la de haden kata ka jing em kan yeng scam nga khot ya ka ne ka khot Bible ka ba pawnam ka khot Bible wat pishwa ya ka hima jeng ublay nga khot ya ka power point of life ngam pa don kenten ha kenten khasi
dan phila ban translate kambhai kan ni phila ban comment hapo ki comment section ka PowerPoint of life kan ni ka dekat wat pishwa ya ka hima ublay lagi le ya kan ni bread ya kala de ni ti ya khendau ni penmi ya khendau shabar ni no ya khendau hado mandapoi ha mau siang ngin tay ya ka jing im jongi halor mau siang ya ka ying jongi halor mau siang kalong ying jongi kan scam lagi jing ki wan ki jing jar ki ted kalong ying jongi kan ying scam kata ka dei ka jing hikai halor ka jing im kumno ban yo ya ka jing kemen padangi ya ine anda ujisu unwan ka bible ka ong bahayeng pa ujisu ong hayeng pa jonga dan bon ki pulit chong ne ublay udan shibon ki yeng ki sem na benta jongi ublay upun kre ya kalong yeng jong ka beneng na benta jongi hoi ka pop ka km ha beneng handa ka pop kam km show ha beneng dalai lai ro namar ublay unjet tang kita ke batai ha mau siang ki bla bread no ya kala de dan la de show kumu syaitan habneng la bread no ya kala de bar dan jinin jar show habneng dei na kana da uyones utho ya kini ki kentin ha ka kitab jing pen pau kala nang ka art hawai ka khat ka basau yones jing pen pau art hawai ka khat ka basau ka ongkum ne ka klet ban boy ya kini ka khat ka ongkum ne Teu blay unyano yaki jingjau umat baro naki khmat jongki bar ke jingyam kanam longsho lamne ke jing sosi lamne ke jing yam lamne ke jing pang kanam longsho kita ki ba menshwa ki la letno kata ka ke jing kular ka wasko tenada la ngi yai ne ha ublay unyalam yangi shaying shabneng hakaba ke jing pang kim dan show ki jing yam kim dan show ki jing kim dan show but ublay hi unyat ki umat jongi ublay menta udan hajan jongi habangi pai download hanre harga por ublay unyat ki umat jongi kabesno tenat ba ublay lada pi jing jar menta ublay udan kloy ban don lang bat pi ngasngo tenat ki jing tho na lukas kalonang ka basaw ka khat ka khat pra ka ba ongkum ne na ba ula pensle yanga ya ka ban yalap ya ka gospel ha ka ba dok ha to pi shitom ne ma pi dok ka kwa ban ne thoya pi ublay udon ka khubor ka ba ka gospel na ka ta jong pi upa yanga ban pen bna ya ka jing pelai ha ki bala set bendi ha to pi ini ya ki ba ying asem jong pi bagi syak set bendi ha ka pop syak te ha ka pop Jisu ulah ban pelai ya pi antau peteng beruang bat ya kajing penpet pat ya ki ha ki ba matla bat pelai no ya ki bala ban ka shitam atau pi shitam ne em atau ka perthai ka tap ya ki kmat jongi bangim la shu ban i ya kajing shai ublay ulah ban penpet pat ya ki kmat jong pi ublay ulah ban penwai ya kajing shitam jongi bar Wan show Jisu, but Jisu un IAP ya ka jingja thai ha ka jing em. Hoi ka pop ka wan ka jing jar ki wan na ka pop. Ki jing jar ki wan na u syaitan om na ublay uthau ya ka babhasuda but u Jeremiah uong ublay udan ya ka plan ka babhatam ki jingmut ka babhatam na ka benta jongi. Shania ha ublay yaina ha ublay tay ha mau siang jong ublay but ublay undan lang bat pi haba ki jing ki wan ki jing jar ki tet pindap da ki jing kemen namar pitip ba ublay un yarap ya pi ban yeng scam ublay un yarap ya pi tat haduk ban pi anda poi pi poi shabneng bat baro ki jing ngosi ki jing jar kin waina kata ka dei ka jubab jong ka bible menengi pule na uta ya menengi pule ka wai ki jing thokana ba wei urip start wang wat ya ka wai ka long yeng ka bam don ya ki jing jar ka bam ju mat ki jing jar don kum kita ka long yeng phimla ban wat na pi wat barok saudong satlak jong perthai phimlap ya kum ka ni ka long yeng hana ka bible pat ka ong yai ne how Jisu one show Jisu bo ya ki jing jong pi how Jisu bo ya ki jing kuslai jong pi how Jisu namar u Jisu unsumar ya pi ai begini ki Khubor kin chong sa bat pi but I will blame could kuya pi kat pi dang teng ban yai ne baru Jisu tay ya kalong ying jong pi halor umasiang ku bless you bon para bangai bat ki paralok kibiyo sungai wibine ka Khubor
ngangit scam ba phila yo ke jing ker khu ha ke met bat kham tam kito na pedang jong phi ki badan na pedang ke jing janjar kito na pedang jong phi ki badan ha pedang ke jing sitam ha je ke met ngiliat ngeu khubor batongin bot yaka batongin kongu iga ain go kum jong blei kum ngiliat ngeu akwa banai ngo blei nam ta kene khubor blawan singi lengba i church pastor amri lengda to ai blei kur khui bat ge yeng ka sam jong i kat ba na shakri ina go ka por shakoi pat hagani por akwa banai khublei pi wei ka bla snga bari snga kene khubor batong inang yasam mikya shakoi pat bat khaptam bepin yasam pin share bat subscribe ya gini ki channel kenang bagi we ru gini osngeu ya ga khubor ga jong blei ban pen kut no bat penwai no gini ga jing shakri ga jongi tongin pandemic kli jongi ha gini ga por bat ai ngu u try au blei ku pa jing ba neng khublei sibon a tai nam ta khubor blawan shangi hoi ki yeng ki sam gi jongi kilapra bat ke jing i ke jongi yau lok ne ka lok kalaman kriat ka jing i ke jongi ki khon ki ti ke jongi kala du na bat bon gi yeng ki sam jong kit khot balang ke jongi bat ki paralok ru kumju kilia pat kilia pra namar bakim sim late ye ga yeng jong ki ha umausiang bat utau de Jisu Christ atra hagini ke met kumilio snga wini khubor to ai min nang bante ge yeng ga sam gu jongi ha ne umausiang u Jisu Christ bat hakanong rem jong ten ge jong mi khnang ba ngila ban ya tli ngila ban ya i we hayeng hasam atra che sen biang to ai mun sem jong me usun sha ya ge yeng ga sam gu jongi khnang ba ngila ban le ga ga mon gu jong me atra don shibun ge jing jinjar ba ge jing lanat ke bang ye sam ge yeng ge sam gu jongi bat ge jing du ki ba khrao ngile du ye ki ba ye ki ba thon gu jongi nadwa gerpang na ke benta gitu atrai bamen pentengen ye ki haba kawan kum gene ge jing dum bar ke jing tap ke jong ul o barben ha ke jing sham lanat ke jong ki to don kat bat ki we pi we tai pentengan na ki ai ki ke jing sup jong kamen sem jong ki bat bagin phai bagin khmet shame utrai nong panim bau nong siu spa jong ki atrai ha ke ne ke met kat bagyo sngew bat snap bat puson ni du khubor bulawan sangi to ai min yo ke jing suk bat ke jing sting jong kamen sem khnang mingla ban shakri bat ban ai ngu bat ban nang ban nyew ikini ki e baro tugor khu ngini ko we gamet ko we pat kan bang snap ini khubor ko wana khat ko jong me kor khu ya kini nong kran bat kinong elam khnang ba kila ban le bat pendap ya kini ka kamram atrai to map yigi pop kini kang ko jongi to ai ba ke jing ba ke jong me kamar bom jukut segi bom jukut kan ye sahabat ki khon ki jong me to ai ba ki jing ai ki jong Jisu Christ ubala yap halor ding phana ka banta ki pop jong i we pi we lam ki jing sulok pathiang ki jong ban sem ba khoi nadu manta bat sedu ki bom jukut undon kat bat pai lang jong me namari ki ne pan ka teng Jisu Christ amen paralok bat pra bangai khublei sibon ye pi we ba philia sngap bat philia pe ya kene khubor na ka banta hagini ki sngi ba khaddu ngine kendu biang ban ngine sam biang lasai janmet agaju ko por sngew ba ban ye play biang channel ki jong phi ban ngine sngew biang ya khubor ga jong blei amen